Malayo ban explore bhai already kumuta u mo u ba 3 months sobha kabokong santam benta kabangan tikap maria dep poi ka thong banta chwai ka catchment area kat kum ka jingi osngo jonga officially ngapat yo ban bat ye kita ki kot kisla handre kat kum jingtip jonga ka case kala dep job karaj lingba ka jingi khunang ka NGT bat ka GLCDS tingas ko ba kala de kapor khnang bangin yo ban scam no da ka bangin $1 ka map ka scam kanang kapateng banwan ka jongi kanumdan ka jingkta beri ngalamat perbengalong MDC ho arajar khandriu khatnyo khatpra bangidon ya ka jingi kendu lang hapo ka DC office ka bagidon lang lakaliang jung sipai bad lakaliang ku jongi gidor barsnong bad ki member snong kai ka basosi kolong ba ndala asang ban phase ki documents lakaliang jungi ngimdon tang iwi kot slaban pani hinri la sipai upen ilot khat ladok ki dulel ladok ki kot ki slagi babon ki banta ti ka babon ngi haban mo let's say kepadrit biang ya ka rai laban bat ka government bangin ya kendu biang kenang bangin yo ban penbe ya ka rupi ka bawan kat kum ka jingi i bat ka jingtip ka jungi ka jing sisa ka di try ki ka KCDC lingba ki di MDC ki la di bendon benta ba khamtam hangtai hapo ka ba ya te lakam ya katika benta ban ai list ya ka property sa government andrei kum PE ki MDC ki ba mo daga baburom mdon ban kontho kan thai no andrei bangi i mdon bolong present boro ar likely ki program play i kala ale hi ka government but ka mo lesi laying suim room dan tengah sko banga haban recall ban soman khnang bangin yo ban skap ban suthu ba bari la shaida kawan katika development hang timut ni haban perkhat kin yo kam yo jam ni em kinong snong jongi but kani kadi kawi ka commercial area banga ngan haban persang ban soman lut ya borok ki badon guest house ki labun pelat tiga min soman mdi bangin ya persya ki henry ngin soman yo ki khnang bangin yo ban pe ya ka ratio of employment kadno ki di tresnong badok ki di barsnong patter rang bun ki banle kabangan yo ya ki porlok ki bas scam hapo dis council ni haban ya amend thamai ka headman act ka balas amended arajar nyo ki bun ki banta bagin touch tingan nang yo ki por ka ba mol esi ka jing duai ka jing e ju ki pajba ngan poisa dis council bat ngin ya touch ka babun ngan num penjrong dai kendiat ngan suong pi kani konsumsi le pi hi ka mele ka dan hadu nyo % kinong thebut haka MDC dan tang arpusan ya ban sim kya ba kane kani ka benta ka ba lesi kan kta katika pateng ka banwan ru dengi mia unite at this point of time dengi mia telilang lasai kan long ka jinge pada ka lawe ka jungi tingan kerben scam baki pajba kin ai ka mandate ban ngan persang menteri sitom sibun ban nganang yo ban benta ban ya tri kam lang bat pi mo la kapor bangin ni bat ngan kermen baki weiru la kiwi ki than ki badu boni ki paj lojong ki jai bendri lojong kin ya ai support lang yangi kamtam bangin yo ban scam ya kita ki benta ki babun langta ki babun bangin haban somon ru daga baburom ndri ngilai ki benami ru ki labun palat hapo kan ka than ke jungi ngandang long kum MDC kumuta try benda ka kendo ka siap ngamban si ngahaban somon ngan ya da kelenti ka ba mo let's step by step ndri ngakermen shay ka bamenta ba ki pajba kim suthu ya ka jing angnot ka jonga bat kadi ka jing it ka jongki ba waron rusnam ngakam sange bentri beri kadi ka jingwat ka jongki ndri man la kapor da PE borem lei timono hisu banwan wanwan ndri kala khongpong boro kita ki pajba ki bakam mo ki bathep ki bam thep ki wat ki aiman sim tedita benta bangayo bentri bat menta singa yang biang hane sai sina khamat jongki